khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Tang shu long ma mihkhmat. La ïa thied ka kali kaba 30 lak 40 lak. Dei ne ym dei ne? Thied ka kali kaba 30 lak 40 lak. Phong ka sut kaba 60, 70 hajar haduh ba duk. Mut ban kdup ruh ym nud shuh ban kdup ïa u MLA. Mut khublei ruh ym nud shuh ban khublei. Ai ka lingknot ruh kyrjaw shuh da ka jaiñ haduh kan da phyrnai. Ïoh ba bit ja ing ka kut ka sut jong u MLA. Phi, haba u nongrep, ngi jied ïa u nongïalam na ka bynta ki nongrep, u riam kum nongrep, u im kum nongrep, u bam jong kum nongrep. Te balei ki nongmihkhmat jong ngi pat kim lah ban im kum ki paidbah haba ki dei ki nongmihkhmat na ka bynta ki paidbah? Phi, ki don kiba ha kine ki sngi nga kum u samla nga kwah ban pyni ki lynti kiba thymmai. Bad ka jingïaid lynti ka jong nga, ka jingtreikam ha kine ki san hynriew tylli ki snem kaba nga da ïaid pura ïa ka por ka jong nga ban shakri ïa u paidbah tang kum u samla ha i bor i barit. Nga ïakynduh shibun ki jingeh. Phi, u paidbah jong ngi bapli. Nga ju ong ba u paidbah jong ngi bapli haba leit kynduh ïa ki nongmihkhmat. Mynmiet u khuslai baroh shi miet lashai nga leit kynduh ïa u MLA namar ym don nongïarap shuh ïa nga. Ki bahaïing ki jong nga kim don lad shuh ban ïarap ïa nga. Ki para marjan, ki para shnong kim don lad shuh ban ïarap ïa nga, lashai nga hap leit kynduh noh ïa u MLA. Ki da sngewsih. Wat haba shim ïa kata ka rai, hynrei ki hap pat ban shim ïa kane ka rai. Ki khuslai baroh shi miet, thiah phai sha kadiang, phai sha kamon. Ba hap leit kynduh ïa u MLA. Mynstep ba ym jia dih sha, ym sngewthuh sngewthaw shu bam malu mala. Da ïaid lynti mih na ïing, da kren para marjan ruh ym ïohsngew shuh ba kren. Ynda la poi ha ïing jong u MLA, u MLA tang ka khmat ruh ym peit. U dem ka khlieh shapoh, bit ki donkam aïu. Tang ban phah shong ruh em. Mo, phah shong 10 phut na jaka shong la jong, sa ong pat phi donkam aïu. Bapli, ki nongkyndong jong ngi tang ban kren ruh ym lait. Dei ne ym dei kata paidbah ba ïeit? Nga ruh nga mad ïa kata. Haba ki wan office jong nga bapli, teng teng ki la jaw mat haba nga plie ka jingkhang. Haba nga ki wan hapoh office jong nga, leh mo nga plie sha ka jingkhang, nga ai sha, ynda la rngat ki mat nga sa khot, nga sa pynshong. Dang la kylli, nga ruh nga mad ïa kata, nga sa pynshong kham ha jngai, 6 phut, 7 phut na jngai na nga, kim lait ban kren. Nga khot ïa ki, nga pynshong hajan, peit markhmat ruh ngam peit shuh, da khmat jong ki nga pynshah tang shkor. Phi donkam aïu? Ki sa lait dei suri barit ban kren. Suki, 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 suki. Te hynrei ki nongmihkhmat jong ngi teng teng da ka ktien kaba khor, ym don ka jingïeit ïa ki paidbah. Ym don ka jingkwah ban sngap ïa ki jingeh jong u paidbah. Haduh ba u paidbah sngewbha bha hi khait, balei ym tu leit mih sha leit ïing u MLA mo. Da sngewbha bha hi khait. Kata ka dei ka jinglong jong ki nongmihkhmat jong ngi kine ki sngi kiba mynta. Hynrei ngan ong ïa phi, nga don ka jingangnud ba lada nga jop ïa ka election, ngan im kum u riew paidbah. Bad haba nga peit ïa kane ka constituency Mawphlang hi baroh kawei, nga peit ïa katai ka area Nongspung baroh kawei, ba balei ka area Nongspung ka sah kut marwei mynta. Ka shnong Nongspung kaba ïar, kaba pawnam ha ka Ri Khasi Jaiñtia, hynrei mynta ka kylla long ka shnong rit. Namar ba ki shnong kiba marjan kim long connect bad kane ka shnong Nongspung. Ka shnong Laitmawsiang, ka shnong Wahlang, ka shnong Lyngkhoi, ka shnong Tyrsad, bad kiwei pat ki shnong kim don kata ka jingïajan ha kaba ki lah ban ïatrei ban ktah, ha kaba ki lah ban ïaïaid ïaïeng. Ki don shibun ki jingeh. Nga peit ïa kita ki area hangtai Laitkroh, shibun ki jingduna ha ka roi ka par. Nga peit ïa kita ki area jong ngi shatei sharum, shibun ki jingduna. Ngi pyrkhat ruh ki jingdonkam ïa kine ki area jong ngi shaneng, shibun ki jingduna. Ngan ym ñiew lut ki jingduna jong ka constituency. Hynrei nga kwah ban pyntip ïa phi ki para nongshong shnong kiba ïeit ki jong nga. Nga tip ba bun na pdeng jong phi phim tip lut ïa kita ki shnong kiba hap hapoh ka constituency ka jong ngi. Bad nga ha kine ki bnai kiba la dep, naduh u bnai January, haba nga leit ban rung ha kita ki shnong, haba nga leit ban rung ha kita ki shnong, nga ïohi ïa ka jingduk, ka jingkyrduh, ïa ka jingeh kaba u nongshong shnong u ïakynduh. Ngan ïathuh ïa phi, ki dang don shibun bah ki longïing ha kine ki khyndiat sngi, kumba long kata kawei ka longïing hangtai ha ka shnong ha Laitkroh. Ha kaba nga rung ha kata ka ïing, ka light ruh ym don. Nga ong, balei kong phi kham ïa ring light? Ïa ong, em Bah Shos, namar bym sngew lah ban siew bill light. Don ki ïing ki bym don lad wat tang ban siew ïa ka bill light. Don ki ïing dang bun bah ki ïing constituency jong ngi bym don lad wat tang ban siew ïa u bai khaw ration. Nga ïakren ïa ki ïing jong ki riewkynthei, ki ïing jong ki khunswet. Don shibun tylli ki shnong ha ka Mawphlang constituency ha kaba 40 haduh 45% ki longïing ha kine ki shnong hapoh ka Mawphlang constituency ki sah riewkynthei, ki sah khunswet. Ki sah riewkynthei bad ki sah khunswet, ngan ïathuh ïa phi. Te lada ñiew ngam tip katno hajar tylli ki longïing kin don. Te ngi ïarap kumno kum u MLA kein? Da kita ki hajar tylli ki longïing kiba sah khunswet, kiba sah riewkynthei, kiba donkam ba ka kmie ngin plie lad plie lynti ïa ka kmie jong ka ïing ba ka lah ban sdang ïa kano kano ka kam ba kan kyrshan ïa ka ïing ka sem. Ki khun kiba don hapoh jong kata ka ïing, ha kaba bun sien nga ju rung ha ki longïing kiba sah riewkynthei, kiba sah khunswet. Haba nga rung nga ju kynduh ïa ki khynnah kiba dang rit. Katne ka rynïeng ka jong ki. Nga kylli ïa ki, phi shong klas aïu ïa? Ngi ju rung kumta hi mo, ba rung ha ki ïing ki sem juno juno ruh. Ki ong, mama nga kham leit skul shuh. Kane ktien ka kmie, balei Bah Shos leh kumno? Namar ba u kpa u la khlad. Namar ba u kpa u khlem shong ryngkat. Da don lang ka kmie bad u kpa ruh namar ba ngim lah. Ki nongkyndong jong ngi bapli mo, khamtam ha ka pule puthi, nga ju sngewsynei. Nga ju sngewsynei ba ha ki nongkyndong ki jong ngi ïa ki khun haba phah skul ruh hap shu pynkhalai noh sip. Shu pynkhalai noh sip. Haba ki khun ki jong ngi ki kwah ban pule puthi ruh hap shu pynkhalai noh sip. Lada don phra ngut ki khun, to ba nyngkong ba ar ba lai mat leit noh sha lum bad nga ban ïarap ïa u kpa. To mat leit skul noh tang ba san, ba hynriew, ba hynñiew bad ba phra. Ka dei ne em kata? Kita ki dei ki longïing longsem na ki shnong kyndong ki jong ngi. Phi, ka don ka jingsngewthuh ha nga. Wat nga ruh nga wan na ka longïing longsem kaba i pa i trei ïa ka kam sorkar, hynrei ym kum u officer sorkar, hynrei ïa ka kyrdan kaba rit. Hynrei ïoh ïa ka tulop man ka bnai. Nga dang sngew shem jingeh. Nga dang ïohi ïa ka jingeh jong i pa ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ban pynnang pynstad lut ïa ngi baroh hynriew ngut, baroh hynñiew ngut. Te nga pyrkhat lei, katno kein ka jingeh jong ki longïing longsem kiba im tang na ka kam ba la sngi, kiba im tang na ka kam kum ki nongrep, ban pynnang pynstad ïa ki khun ki kti, dei hok kein ba kin shu pynkhalai noh sip. Phi, ka don ka jingktah. Nga nang stad, hynrei bapli kine kiba dang rit, ki para ki jong nga, kim ïoh ïa ka lad wat tang ban pyndep ïa ka jingshong skul. Hynrei ka jingkylli ka long, hato ju don ba kren ïa kata hapoh assembly ban include lane ban shna ïa ki policy hapoh ka education policy jong ka jylla ka jong ngi? Ka jingkylli kaba eh bha. Hato ki nongmihkhmat ki jong ngi ki ju kren ba kumno ngin thaw ki lad ki lynti na ka bynta kine ki longïing longsem kiba duk palat, na ka bynta kine ki khynnah kiba mih na ki longïing longsem kiba sah khunswet, kiba sah riewkynthei, kumno ba ngin pyndep ïa ki at least mo, la kumno kumno ruh ba kin pyndep tang ïa ka jingshong skul. Ym ju don ba kren hapoh assembly.